Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka niga app na ka Play Store. Hatu pikwa bagi jan jongpi kin kuit bha, benar kam, da ka Oswell Soup, hilaban yo na barok kidukan. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ka jingseo ka baret but hila ban legu ban kuli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kakasi Students Union Ri Mulyang Circle kabala yoi bakathan Mulyang kaladon kam bandon no yakabang na kabanta ban pensuk ikipat ba nong song snong jong kathan hakakhat pratrik unai tung arhajar arphulai kinong yalam jong kanika seng kilalet ban IT da ka jingtho how regional manager jong ka Meghalaya Rural Bank hanong ston bandawa penyo snat trikam jong kanika bank Hari Mulyang President Jong Kaseng usamla biang boy saryang ha kajing krem ikla pathai kubor ulai thu ba regional manager ula kubur bat usngau ya ham ya kajing pensngau Jong Kaseng bakathain Ri Mulyang kala dei bandon no da kawai kasna trekam bat ha kaju kopor ula kular ba un shimkhya ya kani kajing dawa ban pen urlong ya kajing angnu Jong kipat ba kumban shipin kan mau hang ni dang hagi khendat banai ke sarkar jela kala pli ya Ri Mulyang CNRD block ha ka snong nonglang ka badai ka wei ni ki block thamai ha West Khasi Hills district bat ka jingdan sakabang kan dalong shisha ka jingker khu ya ki pat ba nong shong snong Jong ka than hi barok ka wei Iwan naga PSU Ri Mulyang satu. Serius? Tadi sekarang mungkin. Cakap kami dan. Lenti banyak selati. Nakaliang mengikum ka PSU Ri Mulyang Circle hadir ba ngiyok snow ba ngiyok priang ya ki jing ud jing nam jong kipat ba jong kadong kathan. Halor ka jing ba kimdon kata ka bang halaka jong ka area ten nakaliang tungi kum kasen nadu ka nyo tarik nai benyo ajar arplai ngilimi ba charman jong ka MRB headquarter ten rai nakaliang jong ulok tha yang ni ban ong ba pin lemi sasiau regional manager hapo nongston Tementa kasni ngiwan hangni pratarik na binyo ajar arplai ni lalit pani kendu yu halor pani kejinge ban nila pani pau sibun kejinge dibangi ni kendu namar bakum bangi TV bakadong kathan hi bro away kala jingai ba ban kabangi kamjan kadai betang po sinduli bar la simpor hado sau pun riu kilometer lanesan ko kilometer puna baki briu ki bahab ban le syakibang Bakawai ke jing ka ba ki kendo kalong dai ba kamdon kata kalan baki ki haban syong da kali balong passenger lane kata kalan ka baki kali kiat kimi baki wan kena kata kadau habaki kwa ban lek ban kensio pisa ki haban dar resep kali ki haban shime ki kali ban dar resep ba ke jing kalong bakum hagin kisngi ki ba menta ba kani ka skim shispa sngi kumbangi ong shane ba kayat ba hapo Ri Mulyang Circle haman lagi snong tigino snong ba ro ki kendu yak ni gijing ha ka ba kilet banse yak ni gisa bar kumju ru kumba menta katuka skim jingbam temen bakiyo tang praspa sibenai kat ba ka bai kaliban kapoi hadu khatsawan ni khatsan spa ban resem Kani ka bujing bahaya kadong kathan hi bro away ban nakaliang jungi kum kasen ni snow day ban ong ba kani ke jing ud ke jongki kadai ke jing ud ka baki ki hab ban mat bat ki baki layak kendu haduk ni giski bamenta tenali yang ngi kum kasen ro ngidap da ke jing snow ke halo kani ka benta ban
ni snguk men wat la kataru abang iwan menta kasni ban ya kendu ya i regional manager ibadon hang ne po nong stone ban nakali jong iru ila kulare ni ban ila snow deiru haba upet ya kijing tho kijongi wong bakala ideiru ban bu ya ka MRB hapo kanong lang namar bakat kum ki population bat ke jingdon jong kisnong kitau bat ke area pelung hi bro away kalak biang banbo bat kalian mengipum ta ila kularo bamai in here ha kani katayo ban sawan in sa here lang bat nakalian mengipum ka senru min saya senran lang bat i ban pek ban yen ya kita ki building ki badon ha ka area nonglang hi bro away hapo area rimuliang hi bro away hangnu ba ide hangnu ba yahap ni nget skam ba ngidon ru ka jingkermen ba lengba ka jingwan jong kani kapang hapo kanong lang kade ka penyo nong bat kade ka kam ba penmentoy ya kilong yin ki baduk kilong yin ki bomkot ha ka yo ka kon bat ka penmentoy ru wat ya kitu ki riu temen ki badai hop ban yo ya ka skim temen nang ba kanong kta ya ki kamtam hakabai kali kamtam hakabai sni kamtam hakabai bam bai di jong kiru kinyo be ya kahop nama ba kapang kilayo la ka jong kapang hapo jong ka area la jong ikani kali ka banta ban kali jong kum ka sa ni trang ban ni angnot ban ni next kam ba kani ka jing trang jong ka dong ka than ka jong i om tang jong i kum ka sen bat ni ai ro ka jing ya trailang nakali jong i regional committee regional manager i ai kani ka jing ya trailang bat nak ta ka ngidon be ke jingkermen ka baskam bat ninget ru bakan urlong ya ke ka bakadong ka thaji bro kowe ka kwa bat nak bakadong ka than bro kowe ka shania ani kum kasen ban ninget scam bangin sapoi syakathong